Ka kynhun ïalehkai ka Mawmer Wahlyngkhat ka la rah 30,000 tyngka ïa ka nam lahduh jong ka jingïalehkai kynjat bol kaba ai kyrteng ka Independence Cup ba la pynlong da ka All India Trinamool Congress, AITC, Pynursla Mandal kaba la long ha Pynursla. Ka Mawmer Wahlyngkhat ka la pynliem noh ïa ka BOB Lyngkyrdem da ka tiebreaker hadien ka jingïakhun ha madan ka la ïakhai da mar 1 gol. Ka AITC Pynursla ka la pynlong ïa kane ka jingïalehkai kum shi bynta ban pynïajan bad wanrah ïa ka jingsngew ïeit hapdeng ki paidbah ka thaiñ Pynursla constituency hapoh ka jingïalam u kyrtong u Bah Edmund Khongngai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.